Sasisen pan ipediang subhai ipilang baro lingba ka ni janmet ye ka bangyo ban shakri ublay lingba ka YouTube channel bat ngi aingo ublay hapding jinglong jog ni ka perthai hindrai ngidang yo pat ye ka ni alat ye ka bangin shakri ye u lingba kini ki kor ki bor ye ka boblay kurku ngi ngej boblay kurku ngi kat bangidang yo ban shakri u lingba ka ni ka janmet ban ngangit skem baga jingkur ku ga jong blay kham tam na kam ta jong pi ki long yeng long sem baro ki be yo ban pej ye ga program ba in yo mat da shisha ga jing le palla ba ga jing alam ga jong blay ha ka bakum ga ka por ka tin ga jong blay ka ong to yo kan ut so tun na tu try pi ka perthai baro to shakri yo try da ga jing kman to wan hakmat jong u da ga jing ruai Nginyas dang no gijing shakri gijongi limba gani kapor da kabanginyas nok tilang ban ruai ya gani gijing ruai kaba sanspa san puwe badadian jo gani gijing ruai ngan sobha ban karpat ya I Mr. The Blues imle in sobha ban ya lamingi hakaba puli ne kaktin ke jo oblay bat kumjuru banbo hakajing ruai Dan bo agastam la da piwan boji pen shai banjo dan bo babla agastam dan kapor bor batrepulam agastam Calvary dan kapor batre pelang agastan Gordon Calvary ban lai na jing neng ba jing qua pretend dan bo agastan Lord agastam wan bansai koi agawai Calvary dan por bablang agastam dan kapor batre belang agastam Calvary Bor batre pelang agastan Gordon Calvary la da pikmat man kambe agayon dan bor agastan dan por babla agastan dan kapor batre pelang agastan Calvary dan kapor batre pelang agastan Gordon Calvary Shagri Uji so sembam jigur dan bor agastam pen lay kajing en ban shagri utran dan por bablang agastan dan kapor batre pelang agastan Calvary dan kapor
Barbate pelat agastam godon Calvary. Haswa bangin lang hauble kajung dawai. Ngan puli katuk ane kibenta nakatin kabukhoy kajong blay. Yang milaban siyam nakasiti jo Apostle Paul sa kinang room. Kalandong kapalay kadukhat ka ba? Arplay bat arpsal. Naka gospel kajong Marcos. Kalandong kabakhat nriyo. Kadukhat. Kabakhat san. Hado katpara. Kintin kibong kumni. Namar baro kilale apom. Bakla do len ay yakaburam kajong blay. Yaki pala pengsan ay nakajingay ay jungukin. Dakata kajing spa kabaho Christ Jesus. Ula angru haki. The late shika prathay baro. Batu ya lap ya gospel haki benri baro. Di utaw bangay. Badi open baptist on pen im. Nray ya utaw bangay on pen rem. Kini kidak ru kin bud yak takya bangay. Hak karteng janga kini be no iksuin. Kin krenda kitli bathamay. Kin rat no yakipsen balada kin di ay ru kapapen yam kanang pensni yakiken. Kin bu yakti hakipapang bat kita kin khia. Ublay unkerhu yakibenta bala penskaw naktin kabukhoy kajong. Tingni adaway. Kokpa jengi ubah baneng. Long kabukhoy karteng kajome. Wan kahima kajome. Long kamon kajome. Try kan rat. Hang ni por yuan. Yaban aingu ime. Namar kajenar kat kajome bat ngi. Hakini katayo kibanay bag si kibalay no. Ngilong kumni kambangilong ru try kan rat. Dahil namar bak sangti kibalay banan bor kajome. Kamsem kan riak no anangi. Try kan rat malakar kukar hai kajing im kajengi. Yak baman laksi. Yak bangiyo try ban pendap ikam kiti kajengi. But ke boro try kan rat. Kiblong kilong kabi ay bay yay renti. Yan ban aingu uru ime try kan rat kumni. Yak bangiyo kalan. Yak bangiyo ban syakri ime try. Hoy try kum hakalik si kum hakalik por try. Jangkar jengar khe kajengi. Yak de Bible week bakar Bible Sunday. Try kan rat. Ngi aingu ime hoy. Wala ngi miyo ban kius kayeng kabakantang kajome. Namara jang kini jeng long jeng man. Namara jang kini jeng pang klam coronavirus. Kalba show yak perthai bakam jo yakari kajengi. Nrai try kan rat. Ngi wani kaban aingu ime. Ya bang iyo kalat try. Ya ban yo iban syakri ime. Lamba jang ki television. Lamba jang ki social media. Bat ki YouTube. Try kan ni kapor ngi wani yaban. Buti khama jome yak jedar kat kajabe bat ngi try. Yak jeng syakri kajegi hene kapor. Ngida dawai try kan rat yaban men say. Ya ban orang kat iban ngi benta baro ki bangi ngini yo pendap hene kapor. Ai nguru ame try kan rat yaban liyo iban paso nak tin kajame. Yaban puli try kan rat ki benta nak tin ka kajame. Tain say yo orang kat man kerkhu try kan rat yiki jeng paso nak tin kajame try. Hoy try kan rat yarap orang kat try bangi iwai pagi ibu syashkor try kan rat yani jeng puli nak tin kajame. De dawai remes ne orang kat try biki rempayeng ki syashkor try kan khubor nak tin ka im kajame. Try kan por ngi wani ka ban buti khama jame. Begini yo try kan rat kajing yarap kajing se demi. Try im try kan ini si si berap tang nak jing jing ile sedang. Khamtam try ya ba ni syai ni ke jing shitam jong kan ka perthai khamtam nam ta jong kan jing pangklam kabla sho in ka ri ka jingi bakam churu ka perthai hi barak try ram sne ya ba melorong kat bangi try men sne melorong kat bag syakri jami atra kan ran ki balai ya ban yalap ya gospel ka jami atra kan ran ya ba mi hi atra kram bangi pulin tin jami tan malak di bu ya khti ka jong ki hakti bu ya ka jing pang try kin ya ka jing ka ba jing khia ba trang ada dua men sne try ya ba mi men lorong kat try kan balak jong syakri jami hoy try kan ran ngim la ay ka ban lei try kan ran ya ban lei ban khoi ying ya ban rung atrai ndai try ai ba ka ka ban khbor ke bangi perso try nak tin ka jame try kan khata try kan ran ikto ke biyo ya ne ka jing pang
Diwai bangi buti khmat jeme atakanan bakom hakani ka por atakanan kiriungai bat kumjuru kiwei pat atrakan sim tai iki biyo e kan ka jingpang atrakan maris na ya ka men yarap iki atrai bi ya ka me men khata atai ma serpu serpai atrakan dak sangti blai bran bo ka jeme kini ya ka jingkai ba ka jingkhia ho ngi diwai ru atrai maris na ya ba melor ka atrakan baki barki pai benri hi por ko etrai ngi im atrai kan ya por dak jing siir ka jingi atrakan ka bagi phai atrakan tang jing siir sudah ka bangi phai atrakan habangi pait bangi i atrakan lemba jing ki khubor lemba jing television tang ki ke atrakan ki ba ben phai ke jumu jupur khat ke jingi dekini ki boro ki jingja Rai terakhir itu ayat khmat jami bamisnai ya ba me meni rab i trai ya bangila atraban phai smi terakhir bagin i ke jingkit ka khia ka jingi terakhir ya ba me ong terakhir ba Tuan hangap hi bro ba thai ba khia ka jingkin dengan penjam hi trai snai ya bangi ngela ban i ke jingkit ka khia ka jingi me bagin yo atrakan ka jingkai ba ka jing khia me ya rab i terakhir bangin la i trai ban i hemi terakhir i ke bro Khamtam terakhir kom hakani ka portal soitan makani perthai kiyo atrai ban phai jumu jupur khat ki jingi deki ki ba long terakhir ki ban penting persmi jigi Nrai trai ya rap ingi trai ya ba me ban ai ka bor trai bangla trai ya ban yo an me trai bagin i he me trai kana wa shab ki bor ju soitan ban jupur thai trai kana ya ban phai jumu jupur khat jingi ya bangin klat ai me trai kana nrai trai bagin nang ban khmit si me trai kana ya bagin yo ka jingi rap me kambo nor wai samu ong terkena ngan khmi le khmar sikilum nangun ko na jingi rap ka jonga ko no try bla thai ko bedeng bai khando kum ta try kan ya rap ingi bengin nang try ya ban phai ban khmi simi try bengin yo ata jingi rap na me o tangewan ban buti khma jamiru ata na por na banta jong kidong try sarkar ki department ki pher ba kum ha ni ko por try kan ki pendep ya kamram ko jong ki ha ba kum no ban ai ka jingi ram ka jingi da ban ben i ki ben riu bro bakin light ya ban ya jan wai bakin yo ya kajing bakin light na kajing ipit jong ni kajing pangklam ba try na do wai mes e malor kat berkita men damen kier me atran kan adki wang buti khma jamiru nam tajang kinong try ha ba ki hospital ki ba pher ba na do ki doktor ba ki nurse ki bran ka benta ka ba khra ka ai kajing semar ya kita kidang pang ke biyo ya kajing pangklam Try kan ramen snai ben ai ki kicing start try kan ran bikin yo ni kham tam try men snai ya ba me mania dai ki try kin light na ka jing ben jong kan ni ka jing pang khlam modu wai ru a try men snai ya melor kar kum juru bagi tu ke biyo ya kan ka jing pang try la kalong hakari ka bi ka jingi la kalong ki wi par ki benta ka jala jong kari india bakam juru ki benta jong ka perthai ta men snai ta kra ya ba me men kait men pen khia ki try hoi ta kra men am tho try kan try ya ka jing tu na ka jong ki try la kilong hakano ko bentaru try kan ran men snai ya ka ba me men khata try kan ran serpu serpai dak sangti beli bran ba ka jemi bakin yo try kan ran ka jing kait ba ka jing khia ba try kan ha ba ki yo jing kait ba ka jing khia try ken ino ka lenti ka jong ki bakin phai smi try kan ran bakin la try kan ran ya pen khra ya ka nam ba ka buram ka jemi ngadu wai ru ta kan ra sai sin pa rai ya ka jindor ka jemi bikirim pa hiang try kan ran ba ko ma kan ka por try kan ran ya ka ben la try kan ran ben phai khmar smi try kan ran bakin yo ka bor me try kan men snai ba orang karo try kan ran ka por jong ka shakri ka jing try khamtam try ben si so ya ka khobor no shakri jemi yara ba try kan ran ba e ka bo shakri jemi postor ben sami khobor try kilna try kan ran ya ba me mala persat masim hoi try kan ulong tang ubri try kan ran kichum khrek kichum ko umbri nei try kan ran kichum penjanai kilong me yara try kan ran ya ba ngin yo ngin sko try kan ran ya sur ka jemi lembau shakri jemi lorong karo benta borob ni sependem Sengobat pedang try kan rai jeng tuai na bakini baro ngidam ngingu ipa na katang pedan bor ka jeng try bodang pen imbi jeng Jesus Christ mentap halarta amen Tiling bagani ka por pat ngin yo asngo ya ka wei ka jingwai ka bakerpang na i yarap bor lang rani ba i belong i wei ni ki khot jong ka Senior Christian Anniversary Society lom siam ngengit scam ya ka lum bagani ka jingwai ka long ka jingkerku ba hadin jong ni ka jingwai ka bakerpang ngisro komen shibun ba i wei ni ki pastor i reverensi lalu badan hapdeng jongi in sayo ban samru ikaktin ka jong play hapdeng jongi lang baro
hatungi juperkan yalanti bangian hatungi at marwe ningi at batuble landangi susyanya banyak lenti tang marwe lenti jingim kae ngim la dalele lenti ban poi syakari ba pernai hatu kadeimu ya jingim ban le kai kat bareng yat kisngi jingim riu nang kela kirim peying kustan kinang jot kinang pra bun baki kon samla ki botep ya ublei ki kambat baki le kat no social kei abalesha jing em ki pen jot day ken nawar bakia tang marwe yan dakabo umen sim inolot baharo kijing long rem tang kita kibayan dakabo jong men sim da shisha ken yo lan im di sula janwan ngikan om slam shu hatu kadaya gi inim sa kumju yo polap padir tu pai no sha utrai ino ye jing long rem im jing im ba tem mai knam bangin yo ban le cha la kari yat baru men sim on ai bo man kasih yan dakabo umen sim inolot baro kijing long rem tang kita kibayan dakabo jong umen sim da shisha ken yo la jem yan dakabo umen sim inolot baro kijing long rem tang kita kibayan dakabo jong umen sim da shisha ken yo lan im tang kita kibayan dakabo jong umen sim da shisha ken yo lan im Hakabaningkong ngadap de kajing sungu yo blay Paula play lenti nga de kajing khot jang kablang Presbyterian lom siap hang dia Shillong hakum kini kesngi ke bakarpang baka balang karke yekene kateyo jang ka revival week barkum juro hagane revival Sunday ngai kublay ki pastor kitan pesan ki committee balang barkum juro yaki dekat jangka evangelistic but revival committee jaka balang kibal ibit ban pensyat hanga hagne kapor ye kaban yasam gaktin ka jong blay ngai ko blay ro iki pramen sim ke bakodor ke bapay ye kane ka YouTube channel jangka balang bakum juro iki dekat jaka balang bat baro kan ke bapay hagne kapor haka kerteng ke jong try bat unang pedim jengi uji sukres
Hagan ka pon siya bang yaska ting ka jong blay tugin pendam haga jing tuai. Ko blay ko pa jib habaneng. Hasya bang siya skor ka tien ka bim ka jame ko kan rat bi. Idan kami ka jing don rengkat ka jame ko kan rat bi. Ka jing pen sum pen sle da ka bor jong men sia ma ko. Haba ka balang ka kan mau I ya kan ka tio ba kerpang je revival. But kum joro ik revival Sunday ka jing wan here ka jong men sia ma ko. Kur khui lau jong syakri ko trai bi. Pen kentang peng khui ngar ka snam ka jame ko trai. Bat pen sle da ka bor ka jong men sia mu jame. Hagadang jisung idwai. Amen. Ngin ya paish ka tien ka jong blay na ka kitab jong prophet Jeremiah. Kalanong ka bapra bat ka dekat ka ba arpel. Ki kintin ki baong ka ayam at kaladir. Kalayur kalawai. Bat yangi shim lapenim. Hang ni ka tin ka jong blay ka kran shapang ka ayam at. Bat ka tin ka jong blay ka ong ba ka ayam at kaladir. Ka ayam at kat kum ka jing ong ka tin ka jong blay hagan ni ka gospel jong Matthias. Kalanong ka bakat lai bat ka dekat ka balai pukundai ka ong kumni. Ki kintin ka baong ba, kata ka ayam at ro, ka long ka ba waino ka pertay. Haba kren syapang ka ayam at, ka kren syapang ka jingkut jong ki ay baro. Pada kaktiin ka jong belay kitab Genesis, kalonong ka ba pra ka dekar ka ba arpuar, ka kren syapang ka por ban bet, bat ka por ka banot. Haka jing im ka jangi, haka ka perthai. Hapneng kini ki jinge kimi tengko, hashi tulup jang ka perthai. Ken mau bangi im haka ka por, jang ka jingkut jang ki ay baro, ka ayam at kaladir. Kabamut, kaladai ka por jang ki ay ki baro, bakin sakut no haka jing im ka jangaba jangpi. Haka jing im ka jangaba jangpi, kadan ka por. Kapor ban bet, bat kapor ban at. Ublay ulapa law jong umensiya makoy. Nado kapor men merim. Bat lang bakas ngi pendegas. Umensim ulawan hir halaga jong kabalang. Idang kan mau yo John Wesley. Ikan mau yo George Whitefield. Ikan mau yo Spurgeon. Yo Dory, yo Charles Finney, yo D.L. Moody, bat kumjoro yo Billy Graham. Kiway pat, kibru ki jong ublay, kibayalap yo ka gospel jong ka jing penim. Leng baka bor, bat ka jing tray ka jong umensiyam bakot. Bat ka don ka pori ki ay baro. Ang kaktiin ka jong ublay. Handray ka pa syirkay hagi ni kisingi kalong ba. Ngim sim lalong ki bagbriw ki balap kloy ban pan kre yalari. Bat kata ka ayom at kalaban dirno haka jing im ka janga bat ka jing im ka jangpi. Kaktiin ka jong blay haki ar korin henriw lanong kadakot ka ba ar koong. Hakmi menta ka ya badiang hun. Bat hakmi menta ken ka sri jong ka jing penem. Lakbi ij umen sema ko jong blay utray haka jing im ka jang aba jangpi. Bat ka don ka jing ma ka bakraw. Darang yele persya bat yele kai bat ka ne ka jing tray ka jong umen sema ko jong blay uba pen kendo yang ha japi sibang ka pop ka hok bat ka jing bisyar. Ak tien ka jong blay ka ong haki kitab Genesis nrilunong ka dekat ka balay. Ka ong umen sem janga. Unam yele jiunam batu brio. Ada umen sim jung ublay ukan riana na ka jing im ka jing aba jangpi. Kadon ka jing ma ka bakraw. Habo umen sim jung ublay unam yele jiunam. Kadon ka jing ma ka bakraw. Namaga ni ka tien ka jung ublay ka yatu ingi babaro. Kinam yomat ya ka jing penem. Hakaktiin ka jong blay, hakani ka gospel ka jong Matthias. Kalong ka bakat lai, ka dekat ka balay pew. Kaktiin ka jong blay ka ong.
babaroar kin yemi lem hado ka ayamot. Di hakata ka ayam ka jingot ngan ong hagibaot to ya lum shwa yiki nyut to te song yiki yakaban tang yiki hanre yo kweu pin ya lum hakatier jonga. Udon ukeu, udon unyot. Kadon ka jingma ka bakrao. Hakata ka ayamot ang kaktien ka jong ublay. Nang ta shisho kaktien jong ublay ko ong kumta kan long hakabaway no ka perthai. Ki angel kin yabi no bat kin yapan klan no iki baman na pedeng ki bahok. Hakani ka gospel jong Matius kat lail nong sab kundai dekat. Kadon ka jing penyeklan ang kaktien ka jong ublay de ki angel. Hapdeng jeng ki baman bat ki bahok. Logbi ihit kadon ka jingma kabakraw habang ipet igini ki jing shisha bagaktien ka jong ublay ka ong. Ngi em haga ka perthai bangi sultanat mingi don haga jing bon paj. Haga no kam kadon kam ka majority. Kadon kam ka jing bon paj. Kaktien ka jong ublay ka ong haga ka gospel jong Matius nyawlanong. Kadakot ka bakat lai ban ka bakat saw. Kaong tu bezut lingbay ka kerdop ka bakem. Na baka keluj ka kerdop ka ba jalan ru ka lenti ka ba lam shi ka banjat. Bun ki ba bezut nakata. Henry a ka bakem kata ka kerdop a ka ba wit ru ka lenti. Ka ba lam shi ka banim a kilong kendiat ru ki ba shem yakata. Ka lenti jang ka jingjat. Kalenti ka ba keluj ang kaktien ka jong ublay. Bun zut nakata kalenti. Handray na kalenti ka ba kim. Kalenti jang ka jing penem. Kilong kendiat. Kiba shem yaka. Kadon ka jingma ka ba kraw. Bagi don tang kendiat. Kiba kloy ban kela ka ba mut. Tang kendiat kiba kloy ya ka ban ngaj badan pediang yo Jesus Christ haka jingim ga jongki haka po jong unawa habau yalap iki breu uang kela ka bamut ublay unsa penslay ya ka perthai da ka bad abau nawa ulate ya ka yingling ki breu kier ki ban yo nawa Kiyong uni utemen bij ule ayu. Ka umayu kata ka baublay un penslay ya kana ka perthai. Barok kilangam jelap ang kaktien ka jong blay. Haka jing slay jong ka Tang prangut kibayo lay ang kaktien ka jong blay. Habau blay ulawan bantang ya ka sadam bat ka kamera. Tang laingut kiba yo alayim. Tang laingut kiba yo alayim. Kiba bon kin jana batang kendiat kiba yo alayim. Lagbi hej kadan ka jingma ka bakraw. Hado kata-kata haka jingim ka jenga ba jangpi. Ladang yile kai yakane ka jingim ka bangi mentah. Kaktien ka jeng ublay, ka kransyay, baam don ka jing penem, hadin jeng ka jing yam. Menta, yideban siem ya ka rai. Handray ka lang ka bama, pa kaktien ka jeng ublay ka ang, kayam at kaladir, kalayur kalaway. Handray, yangi, siem, lapenem. Lagbi kaktien ka jeng ublay, ka kran yang ayapi nakapor sikapor. Ka ajing hikay yang ayapi. Lingbah ki kibadan saudong ya ka jingim ka janga bat ka jingim ka jangpi. Ka ktien ka jang ublay ka kran yangi langbau Jeremia kalau nang ka pra ka dekat ka bah nyau ka ong. Shisha ka tring habneng ka tip ya ka samay balabo. Bat ka lingdekur bat kalentahit badu simpo doka ki sumar
ye ka por ka jingwan jaki. Handrai ki breu janga kim tip ye ka an ka jong trai. Kisim ki tip ye ka por, ki tip ye ka samai, ka lingdukur, pat kan joro ka simpo do ka, ki tip ye ka por jaka jingwan, ka jong ka ta ka por ka blau labo. Handrai ki breu janga kim tip ye ka an ka janga. Logbi i ka don ka jingma, ka bakrao, namar, menta ka de ka lat ka bau blay, uai, yang ayapi. Ka don ka jingbom tikna, jong ka ne ka jingim. Kene ka jingim ka mangi im menta, kolang ka jingim ka bom tikna. Haga ni ka tin ka jong blay, haga gospel ka jong Lucas. Ka tin ka jong blay, kaya tu yangi, syapang, uta, uriustat, uriuspa, ang ka tin ka jong blay. Uta uriuspa, ubabit, ang ka tin ka jong blay. Ka tin ka jong blay ka ong kumni, di uwe ni kita pa iba ang kunang hikay. To ang hopra nga ba ni yok bentano nakabriber nga. Ulong ti alang ayu unang bisyar. To sumarto kiero nakajingkwa lalat baro. Namar ka jingim ubriu baro kamsyong setia. Haka jingdap kerhai jengki ay baudan. Ula krenro ya kaparsi udaong. Kabri uway ubriu beruspa kasay sibon. Di ula pusan yala di udaong. Kumnongan le na bangamdan jaka habangan lumno kisto jenga. Ulong ti yalade ngan le no igitier jenga. Ban ngan tei bakam kraw. Di hangtangan lum yau keu jenga bat ki mar jenga baro. Banan ong halaka mensem ko mensem padan shibon ki ay balabo lepa ya bon snem. To syang suk to bam to di to lekamen. Handrai ublay ulongu ami ubabit. Haka nagamit on pano ika mensim jang me. Na me. Ki jang no te kin long kita ki ki blak rela pa. Log ikin nikaktin ka jang ublay ka kren. Syepang uni ubriu ubarius pa. Handray ulong ubriu ubabi. Udan shibon ka spa. Usngaw skem haka jing don jaka spa ka jang u. Baru angan no ikitier ki berim. Ngan tay ki batamay, mangan lumyaw keu janga kambon. Baru ang halaka jang ka mensem, ko mensem pan kuslay ayu, syapang ka balasay. Padon kerhay ka ni ka spa ka bakat ka ni. Ndan kam syok pan kuslay yalade. To bam, to di, to les ngaw ba ko mensem janga. Ong ni urius pa ang kakting ka jang blay. Handray ublay ulong ame ubabi. Haga nagamit on pano yaga mensem jame. Logbi uni ubri lapan kre yalaka jangka mensem. Udan shibon kaspa. Handray uklet pan kre yalaka jangka mensem. Kanang gaway ka jingit ho kana. Bahapo jangka takahima. Udan uway usem. Mat utaw usem. Hapo kahima ka jang udan uway ubriu ubabi. Mat utaw usem ulong. Mede ubriu ubabi ubadan hapo kahima ka jang Ngan aheme yaw ni udingdo. To shibe ni udingdo. Balda na melap. Ya uno ubakambi. Banyeme. Ay yaw ni udingdo. Hautaw briu ubakambi banyeme. Kipor gelanang yat. Bat utaw sim. Wala yo ya kajingpang. Bat wala dan hatimir jong kajinyap. Barabaw dan hapdeng hatimir jong kajinyap. Utaw briu babit. Ubadan utaw dingdo. Ulalait ban lait jo. Yaw sim. Barabaw pohing sim ang paim. Pidan menta. Hakajingpang kabajur. Pidan hatimir jong kajinyap. Hatu pilapan kre ni em. Banya kan do iya kajinyap. Hakajingim nga jangpi. Pilapan kre ni em. Banya kan do iya kajinyap. Hakajingim nga jangpi.
Bat uta usim. Dakajing sungsi. Ulong Nampat simlapan kre. Bani kendo yakajing ya. Utau beri ubabit. Ubara itau dingdo. Uang mentangga lalap. Yau beri ubak hambit. Ban yang Baru ta day memekos kenran. Ubam simlapan kre ya laga jangka jingim. Bani kendo yakajing ya. Baru lai. Yau tau dingdo. Hau tau sim. Lagbi. Ngiem. Hagani ka jingim. Ngiyelek kai gani ka jingim. Kak tien jongblay ka ang ayam at kaladir. Kalayur kalaway. Han raya nga yapi amshim lapedem. Karan kabay ka jingim ito ka na. Siyapang ka jingim ka jong DL Moody. DL Moody. Uday uway na kinang yalap kibak raw. Haka protay. Batman kas ni jupep ban saki yau Jesus Christ. Lengba ka jingyalam marmet. Ban yalap yau Jesus Christ. Siki mensim kibakodor. Hakaway kas ni DL Moody namar ka jing buon kam. Msim yo alat ban le yang ini kam ban saki yau Jesus Christ. Bat hakapor menmit. Ulakan mau, bapleng hakani kasgi, ngam simyo alat ban saki yau Jesus Christ, hanor hano. Kum tau lakhi na ka jingtia, ula yaj surak, genja kasurak mdan breusyo. Barhabam dan breusyo, udel budi yaj syurum syeneng, bat hakabakut uyakendo ya way unang buaj. Ubasyang hatray jang way upos light. Bat habaw yo iyaw ni usamla ng buhay. Udil mo di uli alap iyo. Ulong kala kamamun na. Waryalay kay yaka jingim. Panbad yaka jingim. Putiang yaw Jesus Christ. Uyalap udil mo di. Uta usamla daga jing bitar. Wala yang nang ta. Uang ngadang samla. Ngadang klan. Ngadang don cibon kapor. Ngampat rek man kalamamut bat ban pedang yau tau Jesus Christ. Ngandalat kamay spa shwa bat anda ngariu spa. Anda lapoi kiski kijinong temen. Ngan sakala kabamut ban ngan sa pedang yau Jesus Christ. Mentati dang don sibon kijing sengoba. Ngampat rek man lay kata. Kumta udial budi uladap la kajong ka kamram. Umban se ulalay paino siying la amit ban lay tiano. Bat hadin kata kan ni tayo kipon kalayat. Habaw dial mo di urang don haying. Baru urang don hapo haying. Ladon bawan tit jingkang hagiying ka jong. Bat abaw play ka jingkang uyo i ka bay ka kantay kabawan. Bat kani ka kantay habakawan. Keongko nong yalap. So bahasi iwan syaying. Ban pun duway. Nagamanta ulok ujang. Ubadan nakajingpang kabajur. Ubadan mentahat temir jong ka jingyap. Badabaw dial mudi. Ulapoy haka ying jaga kakong. Badabaw rung haka kamratia. Habaw yu i. Baw day ujo utaw samla. Ubaw yikendo sitiyaw artiyaw bensywa. Udang ikan do tang hapok sitiaw leni artiyaw mensyua. Ikan do ini usamla. Udah keren kop, udah keren sorong. Ngadang klan, ngadang syat. Ngan kamay spa syua. Ngan patrek ban pedingaw Jesus Christ. Uyo ibaw ni ulat hiyak lengktab. Hap lengka jingpang kabajur. Umla syuk ban keren. Usyuk keren mian-mian. Bada baw di mudi upat yaw tau samla. Udah ujo baw ikan do. Mensyua hatray pus. Hakapor menmit. Ulong ya kata kabreo. Nganduay nagamanta aja mo. Siya nganduay na tayo mo. Barong ko samla nganduay nagamanta aja mo. But habala ang iti kikintin. Utaw samla ulong yun kikintin.
Galadir. Galadir. Ulong haktien pareng. It's too late. It's too late. Ula dekut mensim. Ula leit syabam jukut. Lem kelaka bamut. Bat lem pediang yau Jesus Christ. Kayam od kaladir. Kalayur kalawai. Hanrai yangi shim lapenim. Ngiem kacing im kabalangkat. Bat usim debit uang dontang si jam. Hapdeng janga. Bat kajing yap. Boningi gila ekai kajing im. Karan kawai kajing itu kana syapang kawai kapukuni. Habaka dem hakawai ka masih kabayap. Hakawai ka waba. Kani kapukni ka bang ban baham ki dopot. Kasdang ban baham ya kata ka metpot jang kata ka masih. Bat ki tersim ke banap jang kapukni gila sedang ban rung syapo ka met jang kani kapukni jang kani ka masih ka balayap. Bat habaka la tuj hakata ka waba. Kejing bang jang kata ka dopot. Kalapan bernya ya kata kapukni. Bat kensan kata ka masih ka bapot. Habaka tuj kata ka waba. Kadai ban poino hakawai ka jaka ka balong ka ksyat ka bahe. Ka ksyat ka bajurong. Bat kapukni kala persyang. Ban penki igi tap niang gi jangka. Ka persyang ban pelaj no igi ki tersim ka banap jaka na ka met jaka ni ka masih pot. Ban pelaj ila ka jangka jengim namar bakai igi dan ka ksyat ka bajelio. Kat bakai yak sait ban pelaj. Handai kita ki tersim ka banap jangka. Kinam la syo ban pelaj. Ki tap niang ki bakla. Kinam la ban pelaj aga. Igi ki tersim ka banap na kata ka met pot jangka pukni. Bat kata ka pukni rengkat. Bat kata ka masih ka bapot. Kila haplang syatrai yang kata ka ksyat. Bat kila yap. Kapukni kala yap rengkat lang. Bat kata ka met jang kata ka masih ka bapot. Kala hap syatrai yang ka ksyat. Lawi ihit ngiro. Habang ia berniar rengkat pag nakapertay. Ngimyo iya ka jing ma kabadan ka jing bajengi. Hanay ka tien ka jong blay ka ong. Baka yom at kaladir. Kalayur kalaway. Hanray yangi shim lapanim. Ki praman sim ka bakodor. Ki bayo asgawi ka ka kubor. Hagani ka por. Haganunguno ka jaka ka bapidan. Pilaban syong hakmat jang ka television ka jangpi. Pilaban pe iki mobile phone ka jangpi. Lamba ka YouTube channel. Lala pios ngau mo mensim bako jang mulai ukuran ya ka download ka jangpi. Penbanyak nak mentai ka jing ka jangpi. Sim ya ka rai ka jangpi. Ban kala ka mamun nak ni ki pop ki jangi. Bat ban pediang yau Jesus Christ kumunang penim jangi. Bakas nam ka jang Jesus Christ kabayai jauh na Calvary. Kadap yang ya ka ban penim yang ayapi na ki pop ki jangi. Ublay unkar hui pi ke bas ngapar ke bas ashkor. Jar halang ka donor ka man sim ka jangpi. Pilaban ai ka jengkut ka jeng mut jangpi. Ban duai jar halang ka man sim manang try Jisu. Ngalias ngawi ka kubor hakani ka por. Ngalias ngawi ka sur ka jong man sim jamay ubalak krani ka donor ka janga. Baka ayam at kaladir kalayur kalawai. Hanra yangi empat simlap try. Ngangan sim ya ka rai ka por. Ngan kala ka mumut. Bat jajar pila banduay. Manang try Jisu maha piki pop ja. Ngan kala ka mumut. Ban ngan pediang eme shimet. Kumu try. Bat unang penim jengi. Ublay unkurku yang aipi. Nagam taka buram jo. Amen. Mila poi siya kabakut jong kajing syakri kajing ublay lingba kanika janmet. Ban ngay lingba ka to kubor playo mat shibun kajing kerku. Lingba kani kajing syakri kajongi hakani ka janmet. Ini penwai no kajing syakri kajongi ublay da kabangin snok ti lang ban ruai kani kajing ruai kaba sunspa lai pun rio. Badadin jo kani kajing ruai. Ngisro kumen shibun bat sobha shibun eru. Ban khot sa shisen pat ya pastor reverensial lalu pein pelajangi da kajing kerku benwai.
ma ba pernai ka abalen ya jong kiru koi na ke leng sao don ke ya non ba kiske ke ya te ban pen jan jiwan jong ka na ma jiwan ka e ma ka la nang jan o ka jiwan ka e ma ka la nang jan o ka jiwan ka e ma ka la nang jan nan sen jong a do pen kloi na ma tu roi kan sa re bao sen ai ka pu ram on sa pa kai ma hang te dai ka pu ram kan ha na yang ka kwa he re ba on wan wo nong pen he ba lai yang i na jing long rao ba ngi ma sha shi na ma jing wan ka e ma ka la lang cha o ka jing wan ka e ma ka la lang cha o ka jing wan ka e ma ka la lang cha nan sen jong a do pen kloi na ma tu roi kan sa re bao sen ai ka pu ram bon sa pa a ji wan ka ta ka e ma ngen yo hi ka la tu na ma go ta e ma e o dai ban pa By John O Dai Gas Nam Ngin Ya Ro Hallelujah O Ka Jing Wan Ka E Ma Ka La Nang Jan O Ka Jing Wan Ka E Ma Ka La Nang Jan O Ka Jing Wan Ka E Ma Ka La Nang Jan Jong a do pen kloi na ma tu roi kan sa re bao sen ai ka pu ram on sa pa ka pru thai kan nang ring swai da ka ba jing wan jong don wo jong ke no yan da jing shep ya lap ya ka e ma do ngen pen ngen da jing ba ka jing wan ka e ma ka la nang jan o ka jing wan ka e ma ka la nang jan o ka jing wan ka e ma ka la nang jan Jong a do pen kloi na ma tu roi kan sa re bao sen ai ka pu ram on sa pa dia kena kapol ngine penwai no ha ka bawai no tu ai ba ka jing it ba jong do pa ka jing ai e ka jong Jesus Christ ka jing slok jong men se ma khoi kini la we blai kan ka lembat ngi na do man tash ki bom chukor ro amen